Ïa ka jingthmu jong phi. Ki jingai ei, ki jingkyrkhu kyrhai, ki theh sei ha jong ngi baroh. Ka shnong ka thaw ka jong ngi khamtam eh. Ai ki jingkhublei ïa i Mister Chairman, ba dei ba sngewbha shnong u pynïaid ïa ki jingïalang ba lyngkot ha kane ka janmiet. Secretary, Assistant Secretary, Finance Secretary, ki EC members jong ka dorbar shnong, ki rangbah dong, secretary dong, ki EC members jong ki dong. Ïa phi ki nongshong shnong ba ïeit baroh, ki paralok jong i Bah Bright, bad ka jingkhublei kyrpang khamtam eh ïa i Bah Bright Starwell Marbaniang, MLA ba thymmai jong ka Mawlai constituency jong ngi. Bad kumjuh halor kane ka jingpynlait bor jong i, hapdeng ka jingbun kam, hapdeng ka jingbun kiei kiei ha kine ki sngi ba ki pynkhreh ïa lade. Hynrei mynhynnin ka sngi da lade hi i la phone bad i ong ba i kwah ban wan ban ai khublei ïa ki nongshong shnong bad ïa ngi baroh ha kane ka janmiet kaba mynta. Khublei shibun MLA, ïa ka burom, U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngi ïa don ha kane ka janmiet kaba mynta katkum ka jingthrang ka jingkwah ka jong i ban wan ai khublei ïa ngi baroh halor jong kane ka jingjop don burom jong i, lane ka jingpynkup bor jong i ki nong Mawlai ïa i u MLA ba thymmai. Ka pynkynmaw ïa nga ïa u President ba la khlad noh, APJ Abdul Kalam, ba ma u um ju klet ïa la jong u nonghikai. Haba ma u pyrto ïa u ba ka jingpoi jong u kum u scientist, u riewstad, ba shaduh ka kyrdan kaba shajrong jong ka ri. Ka pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingong jong ka riewstad kiba bun. Ka jingsngewnguh ka dei ka mynsiem jong ka jingïalang kaba mynta. Nga ngeit skhem ba ma ngi baroh ngi kwah ban ïohsngew bha na i ïa bun kiei kiei. Ma ngi ngi ïakynduh na ka por sha ka por, phi ïohsngew, phi ïakynduh, ngi ïadon ha ki jingïalang bad kumta ter ter. Hynrei kaei ba phin kham kwah ban sngap ka dei na i. Te ka don i ba don burom. Katne ngi ïadon ha kane ka por namar baroh ngi sngew burom ïa phi. Phi tip ka shnong jong ngi kane kaba la heh bha bad ka distance ka la jngai na kawei ka dong sha kawei ka dong. Lehse ba phin da leit kawei ka dong, kawei ka dong, ka dong lehse kin jin da la khatngiah. Te namar naduh na Thandong la jngai shane, naduh na Laitlum, naduh ki thaiñ shatai, naduh ki pdeng shnong. Hynrei wat la katta ki la ïa poi katne namar baroh ki kwah ban ai khublei ïa phi, bad ban ïohi ïa phi, bad ban ïohsngew na phi. Te ngi na ka shnong kum ka jingai mynsiem ïa phi, nga shu ong ba baroh na pdeng jong ngi bad ma phi ruh phi tip bha shaphang ka khana jong u kbeit. Ym dei u kni mo, hynrei u kbeit. U kbeit u dei ka bor ka jinglong kaba u shajrong bha, soaring higher and higher. Her shajrong. Bad nangta u ïashah ïa kiei kiei baroh ki jingeh, ki jingkhriat, ki jinglong jong mariang jong ka suiñ bneng. Soaring higher. Kine ki altitude bad ka khriat katno katno. U kiew shajrong, u tei hatei ka suiñ ngi peit ïa u. U shah ïa kine ki storm lane ïa kine ki jinglong ki er tlang. Hapdeng jong kine ngi ïohi ba u don ïa kane ka jingïashah, u don ïa kane ka jingthom ïa ki jingeh, bad kumjuh ngi ïohi ïa kane ka jinglong jong u kaba long success. Te ngi kynmaw ïa ka first flight hi ruh, kine ki baroh khoit. Ki dei kiba ma ngi ngi kwah ban ai mynsiem ïa phi, ki long bun ki kyntien kiba ma ngi ngi pynshlur ïa phi, bad halor jong kine baroh U Blei u dei barabor u nongkyrkhu kyrdoh, u nongïalam, uban pynim ïa phi, uban ïarap ïa phi hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingtrei, hapdeng kane ka mission ka jong phi, hapdeng kane ka vision ka jong phi. Te ngan ym shim ïa kane ka por, sa shisien ha ka kyrteng jong ngi ki nongkitkam shnong, ki para shnong baroh, ngi ai ki jingkhublei, congratulations biang ïa phi, bad kumjuh ngi kitbok biang ïa phi ba phin lah ban trei bha na ka bynta ka bha ka miat jong ka Mawlai hi baroh kawei, khamtam katkum kine ki ba phi la pynpaw hapoh jong kine ki election kiba la dep, kiba bun kiei kiei ba phi thrang ban leh na ka bynta jong ka Mawlai, ka dei ka jingkoit ka jingkhiah, ka dei ka pule ka puthi, ka dei ïa ki employment generation, nangta shuh shuh ha kaba dei bad ki jingeh kiba wan napoh jong kine ki poorest of the poor, bad kiwei kiwei lehse kiba long unprivileged, ba ïa kine baroh, ïa kane ka jingïakynti ka jong phi bad ma ngi baroh, ngi ne trei ryngkat ryngkat. na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ka Mawlai, khamtam jong ka shnong ka thaw hi jong ngi baroh kawei. Te shuwa ban pynkut, ngin ym ai ïa kine ki memorandum, hynrei ngin sa wan ïakynduh kyrpang ïa phi, phi wan hangne, ba phi ban wan ban kynduh ïa ki paidbah, nongshong shnong ba ïeit jong ngi, ban ai khublei ïa ki, te lada mynta ngin pynkit noh sa ka khoh kynduh ïa phi, ïa ki kaba khia, lehse mo, lada ym long ïa ba sngewtynnat, te ïa kine ka dang don ka por, te ka dang dei ka por na ka liang jong ngi ba ma phi hi phin nang long relax shuwa khyndiat ïa khyndiat, ngin nang ai por ïa phi, te ka don ka por na ka bynta jong ngi, ngin sa wan ïakynduh, na ka dei na ka shnong, ka dei na ki dong, ka dei na ki sport club, ka dei na ki seng kynthei, na ki seng samla, ka dei na pdeng jong ki SHG, bad kumta ter ter. Ka Mawlai kaba la heh khlem pep, namar ba phi ba dang long ba dang khlaiñ ka met kum une u eagle ba ong ïa phi, phin hap ban kit ïa kine baroh, te phi dang shait phi dang khlaiñ. Te wat tang mynne haba mar ïa poi hangne, ngi ïa poi ha kajuh ka por, ma phi bad ma nga, kat jin da pynmeh lait ma nga sha shatai, ma phi phi la rah hi ïa ki tum ki tam, la leh hi kine, la don scholar phi la kiew sha jrong ban bun ïa ka light bad kumta ter ter. Kane ka pyni ka jinglong smat ka jong phi, ka jinglong sting ka jong phi, te ngi mar ka tien ba ïa ka Mawlai ruh phin kit, phin bah, bad phin pynlong ïa ka Mawlai kum ka kyrteng jong phi, Bright Mawlai. Ha kane ki sngi ki por ba sa wan. Khublei shibun, khublei shibun ïa phi baroh. Ïa kane ka jingïalam ha kane ka miet ka mynta. Na ka liang jong nga, katba nga sngap iwei hadien iwei i nongkren, katba nga shong hatai, nga sngew ka la biang, nga sngew nongïaid noh. Katba kren nga sngew nga ïoh ïa ki symboh pyrkhat na ka liang ka jong ki. Bad khamtam lei lei i kyntien lyngba i rangbah shnong ba ïeit jong phi. Ka dei ka sien kaba nyngkong kaba nga ïakynduh ïa i, te nga kynmaw ha ka jingïakynduh jong nga nyngkong ïa i, ka dei kawei ka program ha kawei na ki skul na kane ka shnong ka jong phi hangtei hapoh Laitlum. Ka dei ka sien kaba nyngkong ïa kaba nga ïakynduh ïa i. Hynrei kum ong ka ktien phareng mo, first impression is the last. Te ka dei kumta mo, haba nga peit ha i rangbah shnong jong phi, te nga sngew ong ba ka shnong Mawtawar ka long kaba la kyrkhu mo, ban ïoh ïa u rangbah shnong uba kum u rangbah shnong. Naduh ka ktien ka thylliej, lehse wat ki kam ki jam ruh kaba i leh ha ka shnong, nga ngeit ka pyrthei ka jinglong ka jong i. Te hooid, ym dei ba nga ïaroh tang ïa i, lehse ma i marwei ruh ym lah ban trei khlem ka jingïarap lang ki secretary, wat lada ka jing, paralok ki jong nga kiba long ki nongïatreilang bad nga ha kane ka shnong ka jong phi, bad kata ka long ka unit, mo, ka VPP unit hangne hapoh Mawtawar, kaba la trei bor bha. Nga ngeit skhem ka jingtrei ka jong ki kam dei tang hangne shnong, hynrei ka jingtrei ka jong ki ka la long kylleng jong kane ka Mawlai constituency bad wat shabar jong kane ka Mawlai constituency. Ngam lah ban siew kylliang ïa kane ka unit hangne, ïa ka jingtrei shitom ka jong phi, ngeit skhem ngi la ïatreilang, ngi la ïoh ïa ka jingjop, bad hangne shakhmat ngin nang ïatrei shitom shuh shuh khnang ba ngi lah ban poi sha ka thong lane ïa kata ka vision kaba ngi kum ka party ngi don na ka bynta kane ka jylla ka jong ngi. Ka lynti kaba dang hi, kaba dang maïan nangne shakhmat kaba ngi hap ban ïaid, ka lynti kaba jrong kaba ngi hap ban ïaid. Hynrei ngeit skhem lyngba ka jingïaishah, lyngba ka jingtrei shitom lang ka jong ngi, ngin ym kut, ngin nang ïatrei shitom, bad ngeit skhem ha kawei ka sngi mo, ngin sa ïohi ïa u soh jong ka jingtrei shitom ka jong ngi, da kaba ngi i ka long ka jingkyrkhu na ka bynta uwei pa uwei u nongshong shnong jong kane ka shnong Mawlai bad jong ka jylla ka jong ngi hi baroh kawei. Hooid, ngan ym poi sha ka jingjop. Ngi la sdang da ka jingduwai, la ka long ma nga shimet. Ngi la sdang da ka jingduwai, lada nga ong haba ïadei bad ka party ka jong ngi. Nga sngewkwah ban wanrah hangne, ka party ka jong ngi kam dei ka party kaba la slem, ka dei ka party kaba dang khyllung tam bad kaba khynnah tam hapoh jong kane ka jylla. Hynrei nga ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te tang hangta haba ngi ïoh ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh, ngi lah ban sngewthuh bad ngin sngewskhem ba kane ka ri ka jong ngi ka don ha ki kti kiba shngaiñ. Nga sngewbha ban ai nguh ïa U Blei, ym shym leh noh, nga sngewkwah ban wanrah, ma kum ka party, kumba ong mynne, ka dei ka party kaba dang khynnah bad khyllung tam na ki party baroh. Te nga sngewbha ban ai nguh ïa U Blei ba ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka party, naduh ba sdang ngi la buh ha U Blei lyngba ka jingduwai. Ngi la aiti ïa U Blei naduh ba sdang. Ngan shu ïathuh ïa phi kumne kaba suk ban seng ïa ka political party. Mo, kumne kaba suk. Naduh nangta ka la sdang ka jingïapyrkhat ka jong ngi, ka jingtreikam ka jong ngi, mo, ka jingïamir jingmut ka jong ngi. Ka la don ka jingpyrkhat kiba bun ha kito ki por. Ka la don ka jingïawer kiba bun ki political parties ïa kane ka kynhun ka jong ngi. Ban ong wan ïasnoh kti lang bad ngi, wan ban join bad ngi. La ka long ki national parties lane wat ki regional parties kiba don hapoh ka jylla ka jong ngi. Hynrei na ka liang ka jong ngi ngi la pyrkhat sani bha da ki snem ki snem. Hynrei ha kaba khatduh ngi ong ngi donkam ban seng da kawei pat ka political party. Ka daw ba ka long ba ha ka jingïaid lynti ka jong ngi bad ka jingpeit ka jong ngi bad ka kyrteng ka jong ngi, ka jingïaid lynti ka jylla ka jong ngi, ki don ki political parties kiba bun. Ki la don ha ka bor synshar, ki la ïoh ïa ka lad ban pynbeit, ki la ïoh ïa ka lad ban pynbha ïa kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei ha ka jingpeit ka jong ngi, bun na pdeng jong ki ki la fail. Kim shym la lah ban leh ei ei ruh ïa. Bad ka don ka jingsngewthuh na ka liang ka jong ngi ba lada ngi leit ban pynïasnoh bad kita kiwei pat ki political parties, ngin ym lah ban leh ei ei ruh ïa. Ngin ym lah ban pynkylla ïa ki. Dei namar kata ngi ong, lada ka jingkylla ka donkam ban wan. Nga dang kren mynne ha kawei ka university, haba nga wan ha ka jinglehkmen ka jong ki, nga la ong, lada ka jingkylla ka donkam ban wan, kynmaw, mo, kan ym wan na ka imlang ka sahlang, kan ym wan na ka jylla baroh kawei. Hynrei ka jingkylla ka sdang bad kan wan na nga marwei shimet shuwa. Na nga marwei shimet shuwa. Bad na ka liang jong Voice of the People Party ngi ong, lada ka jingkylla ka donkam ban wan, ka jingkylla kaba shisha, lada ka donkam ban wan ha ka jylla ka jong ngi, ka donkam ban wan na nga marwei shimet shuwa, ka donkam ban wan na kine kiba don kajuh ka jingmut ka jingpyrkhat, ka donkam ban wan na kane ka kynhun ka jong ngi, ka donkam ban wan na kane ka political party ka jong ngi. Kata ka dei kaba ngi ïohi na ka liang ka jong ngi. Ai nguh ïa U Blei ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ha kane ka election kaba mynta. Ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ha kane ka election kaba mynta, hooid, ka jingthmu ka jong ngi haba ngi pynïeng 18 ngut ki candidate, ngi kwah ba ngin jop baroh 18. Kata ka dei ka thong ka jong ngi. Mo, ka thong ka jong ngi ka dei ban jop baroh 18. Hynrei ngim shym la poi sha ka thong kumba ngi mut ba baroh 18 ngut kin jop. Hynrei ha ka jingïaid lynti ka jong ngi dei kum ka party, don shibun, wat kito kiba la leh ban wad jingtip, kiba la sngewkhia ki ong, ha ka jingïakren ma nga bad ki, ki ong, Bah Bright, lada ka Voice of the People Party kan jop tang lai ngut ruh la biang palat. Mo, lai ngut. Namar phin long kum kita ki maw pyrsiew, kaba i Bah Eddie mynne i la pynkynmaw ha kawei pat ka rukom, kum ki maw pyrsiew. Hynrei nga ïoh ban ïakren bad ki pat hadien ka election, ong nga, ai nguh ïa U Blei. Mo, U Blei ne kynti ka mynta, ong ngam kwah shuh ba pynlong ïa ki tang kum ki maw pyrsiew. Hynrei ong nga kwah ban pynlong ïa ka Voice of the People Party kum u paia. Mo, kum u paia. Ngan tharai ngi baroh ngi sngewthuh haba ngi sdang ban shna ïing. Mo, haba sdang ban shna ïing ngi, lada ngim pat kot la ka bor, mo, ngim pat kot ka bor ban shna ka ïing kaba heh, lehse ngin sdang na ki saw tylli ki paia. Kaba mut ngin sdang na ka shi kamra. Ka Voice of the People Party ha kane ka kynti kaba mynta ka la skhem. Namar balei? Ka la ïoh ban sdang ïa ki saw tylli ki paia bad ka la don shi kamra mynta hapoh Assembly bad hapoh ka jylla ka jong ngi. Bad ngi skhem lyngba ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ka jingïalam lynti ka jong U Blei pat ha kine ki sngi bad ki snem kiba nang wan, ngin nang ïoh ban pynkha, mo, ban pynheh ïa ka kamra ka jong ngi. Bad ngi don ka jingngeit kaba skhem ba shisien ka sngi, bad nga don ka jingngeit ruh pat ba kan ym slem, mo, shisien ka sngi, bad nga don ka jingngeit ba ha u snem 2028, 2028, ba ka Voice of the People Party kan poi bad kan long kawei na ki political party kaba ïoh bun seat. Bad ym dei tang ba bun seat, te nga don ka jingngeit ba kan don ha kata ka khet ba kan ym donkam ïa ka jingkyrshan jongno jongno ruh. Mo, da lade hi ka lah ban form ïa ka government. Bad dei ha ka kum kata ka por pat, kata ka jingangnud ka jong ngi kaba naduh shuwa jong kane ka election, ka jingpeit ka jong phi sha ka Voice of the People Party. Balei phi phai khmat sha ka Voice of the People Party? Namar phi i ïa ka nongrim ba ka Voice of the People Party ka ïeng. Bad phi ap khmih lynti ruh pat ba kiei kiei ki jingangnud ka jong phi lyngba ka Voice of the People Party ïa ka bor ban wanrah ïa ka jingkylla. Bad u Nongmawlai u la pyni ïa ka jingstad ka jong u ha kane ka kynti kaba mynta. Nga shu kwah ban ïathuh hadien ka jingkut noh bad ka jingmih jong ka result ha ka 2 tarik. Ki don ki paralok ki jong nga kiba trei sha jngai na kane ka jaka kaba ngi shong. Uwei ba trei shapoh Williamnagar, Garo Hills, bad uwei ba trei shapoh Ri Bhoi, hapoh Nongpoh. Ki la wan ïakynduh ïa nga hadien lai sngi saw sngi. Bad ynda ki la wan ki la ïathuh khana ba ki la ong, ki la ong ïa nga, phi tip, hangto sngi ba mih result, Mo, ki don hapoh ka jaka treikam jong ki hapoh office. Ki la ong ba baroh baroh kita ki Garo kiba ïatrei lang bad u hapoh Williamnagar, ki la ïa wan bad ki la ïa wad ïa u ban wan ban leh no, ban khublei ïa u. U ong ha kato ka sngi, u ong nga sngew kumba nga la dei ban ma nga u candidate. U ong kata ka rukom wan ka jong ki ban ïa khublei, ban wad ïa u. Bad ym dei tang u, wat uta uwei u paralok ba trei hapoh Nongpoh ruh u ong ïa nga ruh kajuh. Ïa nga ruh kajuh. Te nga ong balei ka long kumta? Namar ha kane ka khep kaba mynta, ha kane ka khep kaba mynta, nga ong, na ka liang ka jong nga nga ong, ym dei ba ïakhun ma nga. Ka suk bha ka jingïakhun election ka jong nga. Namar balei phi tip? Kam dei eh ka jingïakhun ka jong nga. Na ka liang ka jong nga nga ïohi ba, mo, u paidbah uwei pa uwei uba la rai ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party nangne napoh Mawlai, u shim ba kane ka election 23 ka dei ka jingïakhun jong u shimet shimet. Ki da trei shitom, mo, ki da trei shitom katkum i jinglah jong ki. Mo, nga tharai ki la sngap bha ïa ka jingïakren ka jong nga haba nga ïakynduh ïa ki, ki nongkyrshan ki jong ngi, mo. Kynmaw, ong, wat ym sngew, mo, ngam don ka jingnang jingstad. Ngam dei u briew uba riewspah. Ngam dei u nongïalam, la ka long ha ka balang, la ka long ha ka shnong ne kano kano ka bynta. Mo, wat la phim long kumta, hynrei U Blei u la pynkup ïa ngi hapoh i jylli i jong ngi. Mo, kam pher ha kano kano ka jaka ba phi don. Mo, nga ju ai kane ka nuksa, nga ong nga, phi shu mut don ki maw kiba rit barit, kiba ngi ngim ju poi kynmaw ban peit ïa ki namar balei kim don ïa ka dor. Kata ka dei ka jingïohi jong ngi. Mo, ym don dor, ym lah ei ei, ki maw kiba rit. Ym don jingmut. Ïa, dei tu ju u maw ka. Mo, lada phi shim, phi kawang ïa u hapoh ka pung, lada ka pung heh katno ruh, phi kawang ïa ki maw kiba rit plung hapoh pung. Kaei kaba jia? Mo, ka pynkhih ïa ka pung baroh kawei. Kaba ngi ong ka phareng to ka ripple effects, mo, ka plung, ka plung to, plung ka par baroh ka pung. Balei? Balei ka result, balei ka jingmih jong kane ka election hapoh Mawlai ka long haduh kane ka duh ïa nga sha ïing, ïa ngi ba ngi sngewsih bha, mo. Don ki longkmie ki wan ki ong ngi nga sngew lei kum ha kato ka por ba ki ïakhun ïaleh, nga tip ki khun na, ta ka jingsngew jong ki sngewsih. Nga ong ïa ki ka daw ka long tang katne. Ka daw ba dei namar ka daw nga sngew ka long, mo, ka daw ta ka jingsngewnguh naduh ka tyllong ka dulun ka jong nga ïa phi iwei pa iwei, ki nongkyrshan kiba radbah ka jong nga. Nga la ju ong ïa kane, ka Voice of the People Party, ha ka jingïaid lynti ka jong ka haduh ban poi sha ka thong. Balei ka poi ruh sha ka thong? Hangne hapoh Mawlai khamtam, namar ka don ïa kata ki shipai kiba jar jar. Ki shipai ba jar jar. Bad shibun kita. Mo, shibun. Phi mutdur ki briew ki bym pat ju ïakynduh ïa nga, ki bym pat ithuh ïa, ynda ki la wan ban rung ïing, ki la phone ïa nga, ki la ithuh ïa ong, mynne ka long kaei kaei ka jingjia kaba sngewpher na ïa ong. Jia ïa u People Party, bad ki la nang trei ïa la ka kam. Ki la trei ïa la ka kam. Kata ka dei ka khubor, mo, ka khubor kaba jia bad kaei kaba ngi mad bad ngi shem hangne hapoh Mawlai. Mo, hangne hapoh Mawlai. Kumba long mynne, na ka liang jong katto katne, ngim dei ban sngewkmen tang ba ngi long u bud lum bad u klong snam jong ka jaitbynriew. Ka por ka la dei, ka por ka la dei ba ka shnong Mawlai kan dei ruh pat ka jabieng jong ka jaitbynriew, ka jabieng jong ka jaitbynriew. Kumno ngi i ba mynta ka shnong Mawlai ka dei ka jabieng jong ka jaitbynriew? Lyngba kane ka election kaba mynta, mo, kumno, mo, u nong Mawlai. Nga ju ong ïa kane, ngam tip katno ngut na pdeng jong phi phi mad ïa kane. Hadien jong kane ka election, hadien ka 2 tarik, lada phi poi ban mih shabar ïa ka office, mo, ïa ka office kum u rangbah shnong, ïa ka office kum u secretary shnong, mo, ïa ka office kum u rangbah dong, kim dei ban pyndonkam bakla. Kim dei ban pyndonkam bakla. Bad dei namar kata ka jingïaid lynti ka jong nga, ngam shym, mo, ym don uwei ruh u rangbah shnong, ym don uwei ruh u secretary shnong uban don bad ba nga ruh ngan khot ban ong to ïa, mo, ban pyndonkam bakla ïa ka office ka jong ki. Hynrei ha ka jingïaid lynti ka jong nga, nga ïa ter ter lem ba na jong, ong mo, ong phin ym poi re shisha, ong wat pynleit kai ka por ka jong phi. Ong ruh pyrshang ban, mo, ban convince ïa nga, ban pynsngewthuh ïa nga ba na ïaid shakhmat. Nga la sngap, hynrei ba khadduh nga ong, nga ong ïa uta, nga ong ba nga burom ïa ka jingong ka jong phi, ong phi don la ka jong ka hok, ka jingsngew jong phi ka long kumta. Hynrei tang ba to tip ïa kane, phi ong bym lah, hynrei nga ong lah. Ong balei lah? Nga ong lah. Phi ong ka politics ka long kaba jaboh, Ym lah ban pynkhuid, ban pynbha ïa ka, hynrei nga ong ka politics ka dei ban long kaba khuid, bad lah ban pynbeit ïa ka. Bad lah, nga long kum uta u briew uba nga hiar ha ka madan thma, mo, nga kwah beit ban jop. Mano phi ban ong ban hiar ha ka madan thma da ka mynsiem ba, mo, ngan leit ban ïakhun bad da ka jingsngewthuh ba phin shah pynïap. Mo, uno uno u shipai u leit ïakhun thma dei, um don kata ka jingsngew. Ha ka jingïakhun dei um ju sngew. Ka jingïakhun ka jong u ka long beit kumno ngan ïoh ban pynïap ïa utu u nongshun jong nga. Bad nga ruh haba nga la rai ban ïakhun ïa kane ka election da kata ka mynsiem, mo. Ka thong hi ka jong nga ka long ba nga dei ban poi sha ka thong ha kane ka jingïakhun kaba mynta. Bad don ruh ki shibun kiba ong, ha Mawlai te kham eh phi, phi don pisa. Phi don pisa ïa nga, mo. Ong ïa dong ba nga. Wa, haba ka nongrim ka jong ngi ka long ban ïakhun election khlem pisa, phi pat phi kren kumno mynta, mo. Mo. Nga shu kren kai ïa ki, hynrei nga sngewthuh ïa ka jingkren ka jong ngi, mo. Ban ïakhun election donkam beit ka pisa. Ka jinglut ka don beit. Wat ka Election Commission ruh ka shah haduh 28 lak uwei ïa ngi. Ka bai leit bai wan ka jong nga ka bai u pynïang kane katai ka. Bym dei ban thied vote, dei ban pynbieit. Ngan tharai ym don uwei ruh na ngi ba ïoh pisa, nga tang shi tyngka ruh. Mo, ba phin ai ka vote ka jong phi. Te kane ka don ka jinglut, ka don ka jinglut. Hynrei ha kine ki shisnem ngan ïathuh ïa phi, nga sacrifice na ka tulop ka jong nga. Nga trei kum nonghikai, kum assistant professor, nga ïoh tulop, mo. Hynrei nga hap ban sacrifice noh ïa ka jingpynlut ka jong nga ha jingshisha, mo, ban kham pahuh ha ïing, ba kham ïakyrduh ha ïing, mo, kham ïakyrduh. Te nga sacrifice na ka tulop, nga pynïaid na ka tulop man la u bnai. Ka jinglut don ki bnai 10,000, 15,000, don ka teng 20,000. Kam ju kham tam ïa ka 20,000 shi bnai. Ka jinglut ka long kumta, teng 10 bad 20,000 shi bnai. Nga pyndonkam na ka tulop ka jong nga. Hynrei ka si, ynda la dei ka por ba nga hap ban shim shuti, leave without pay, shim shuti, ym ïoh tulop shuh. Mo, namar nga la rai ban ïakhun ka election. Bad hamar kata ka por pat ba nga shim shuti, dei ka por pat ba la donkam pisa bha. Mo, namar ka jingkhih ka la long naduh mynstep haduh da miet. Khamtam ha u bnai February. Mo, February, baroh shi bnai. Hamar kata ka por ym don pisa shuh. Tulop ruh ym ïoh, pisa ruh ym don shuh. Nga la pyrkhat shipor, leh kumno. Hynrei haba khatduh ba ong nga, nga aiti ïa U Blei bad nga ngeit skhem, don ki paralok kiba ithuh, ba ïajan bad nga, nga tharai ki tip ïa kata, mo. Hynrei nga la ong beit, ngam khuslai, nga don ka jingngeit ba U Blei un pyndap. Bad dei hamar kum kata ka por ba ngan ïathuh ïa phi. Nga kwah ban phla kaba jong phi kane ka por. Dei ha kaba kum kata ka por, ki la wan ban pynkham eh bok ïa nga. Mo, ka don kawei ka sien ne kawei ka meeting kaba nga long hataei hapoh Mawkynrew. Mo, mar shu kut ka meeting ka la wan, ka nang ïoh ban thep pisa shane, ka nang ïoh ban thep pisa shane. Haba khatduh, don jaka thep shuh. La kham ïa kawei ba thep shane. Mo, haduh kata ka jingïeit jong ki briew. Bad U Blei u kren lyngba jong ki. Mo, bad la pyntyllun ïa ka kam ka jong nga, bad nga ïathuh ïa ki kham shah ram. Mo, ngam don jingthmu ruh pat ban shim ram, nga la ong ïa ki paralok ka jong nga, mo. Lada ngam don pisa shuh, katba ngan don, nga ong, te ki por ngan ïaid da ka kali, ngan theh petrol, nga don i kali iwei, mo. Nga ong ngan theh petrol katba ngan don, lada jan katba ngam don pisa shuh, ngan ïaid da ka kjat ruh. Kata ka dei nga la rai bad nga la kut jingmut. Bad ki la wan sha ïing jong nga, ki ong, Bah, ai ram ma sa kawei. Nga la man ju ban. Tang 1000 ruh ka la poi da ki lak. Naei ngan ïoh pisa? Ngam don pisa, nga kham kren. Bad kita ki briew bad kiba wan ong, wan pan lama da ki la ïohsngew ba ong, mynta ki ong, ong don pa, mynne dei to, ngin ïa pynrem hi, ki ong. Ki dei, hadien ar sngi lai sngi pat, ym dei tang ba ki pynrem ïa lade. Kawei ka lama, mo, hadien ar sngi lai sngi, ki leh kumno, ki wan pat ha i plastik. Don kiba wan ai 10, 20, 50, 100 tylli ki lama. Ki wan ai nga. Bad dei tai lama pat, nga ïoh ban sam. Mo, katba lah, khamtam lei kaba pynsngewsih ïa nga ka long ba, lada ki khyllung kiba rit ki wan pan lama. Mo, lada ym ïoh ban ai ki, te ka ktah bha. Te dei kita i lama pat nga ïoh ban sam. Mo, ïoh. Wat jura ka ïa ta khana shawei ka dong pat. Wat jura. Te hynrei kane ka shnong ka long so close to my heart. Mo. Bad ngan ym klet ïa kane ka shnong kaba ïeit ka jong phi. Bad ngin nang ïatrei. Mo, nga kynmaw i Bah Eddie mynne nang pynkynmaw, mynne i Doctor March nang pynkynmaw shuh. Ong ba kynmaw, naduh ka 2 tarik, naduh ka 2 tarik, ngam dei u nongmihkhmat, mo, ngam sngewtynnat ban pyndonkam ka ktien nongmihkhmat. Ngam dei u nongïalam lane u nongthaw aiñ tang jong kita ki 24,000 tam kiba la jied ïa nga. Mo, naduh ka 2 tarik nga la dei u jong u 50,000 tam. Jied ne ym jied ïa nga ngam tip. Hynrei haba kyndong Mo don ka sngi ba pynbha, ba pyrshang na nga, ïa ka nong kham ai ruh, shu tip. Mo, don pat ruh kiba, mo, kiba ngi i kumba kim kyrshan, dei to sngi tip shano. Mo, dei kim ktah U Blei ban jing sha nga ruh. Te namar kata, mo, ngam kwah ban peit te khmat. Mo, haba nga phi la jied, nga la dei u MLA jong phi ba nga la ong naduh ka 2 tarik. Kaba ngi dei ban election ruh ka dei ba ngi kwah ïa ka jingbhalang jong baroh. Bad nga ngeit skhem ruh ka jingkyrshan jong phi kiwei ki kyrtong ruh ka dei ba mynsiem. Mo, ba uta u kyrtong jong phi u leh ïa kaba bha tam. Mo, to ym leh lei kita ki kyrtong ba kyrshan jong phi ki kham poi sha ka thong. Dei kam mut pat ba nga ngam long kum u kyrtong, la ong mo. Lada ngi poi sha ka thong, kane ka skim ne kam dei ka jong nga. Kam dei kaba nga sei na pla, lashai phi ong nga sei na pla em. Kane dei ka dei ka jong phi. Ngi shu long tang kita ki nongpynpoi. Ngi long tang kumta u delivery boy. Mo, mynta ba i thied online ngi tip lut. Mo, thied online, order online. Mo, utu u nongwanrah ïa utu ka mar u dei wei. Da wanrah utu phin dei leh utu, phin dei doh utu briew wanrah. Delivery boy, em. Wanrah khublei shibun, siew kita ke khublei, kim khublei. Mo, ïa shim ïa ka mar ba dep. Mo, u MLA ruh long tang kumta. Mo, ka pisa, ka skim ka dei ka jong phi. Ba na ka liang jong nga long, 100 na ka 100. Mo, 100 na ka 100. Shi tyngka ruh ngan ym shim ka pisa kaba dei ka jong phi. Mo, bad ngi ngeit skhem tang lyngba kane ruh, mo, ka long ka jingkyrkhu ba na ka bynta ka shnong ka thaw ka jong phi, bad na ka bynta kito ba dei hok ban ïoh. Nga kwah ban ong hangne, mo, na ka bynta kito ba dei hok ban ïoh. Mo, wat community kiba dei ba don ka ïing paki dulan, lashai ba nang community ban ïoh tin na nga. Mo, nga la ong lypa phi ym ïoh. Mo, hynrei ïa kita kiba donkam, ïa kita por kiba mynshuwa, la ka long hangne ne shabar ruh, ki don ki MLA kiba ai kam bad ki pan ruh ka percentage. Mo, na ka liang ka jong nga, ngan ym pan percentage. Mo, kiba trei ïa ka kam mano mano, kiba trei ïa ka kam, phi trei da ka mon sngewbha, tang ba phi hap ban trei hok. Mo, ngan ym ailad ruh ïa phi ba phin bam khadar. Mo, na ka liang ka jong nga, ïa lade ngan bam, kiwei ruh pat ngan ym shah ba phin bam khadar. Mo, ka kam ka dei ban biang. Kata dei ka thong ka jong nga, bad ngeit skhem, mo, kan long kumta, bad haba ka long kumta, kan dei ka jingkyrkhu na ka bynta u lang bad nga. Phi tharai na ka rung hapoh assembly ruh, ngan ïalam lang seh kita. Ïa, nga hap rung marwei ïa, na ka rung hapoh assembly. Ïa, da ka long tai long. Ka dei kata ka ong phi, mo. Ka dei. Te ngam shu salia. Nga da donkam ban ïaid marwei ruh nga ïaid hi, hooid da don pat te ngi sngewtynnat hi. Sngewsynei hi wei arngut ban ïa don ryngkat. Bad ha ka jingïaid lynti ka jong nga pat, bun sien phi i, ym dei eh kito kiba la mih ñiewleh, kiba la slen, hooid don kiba la slen ruh, kiba la banga. Mo, tangba ki dei pat katkum ka kata. Te, hynrei bun sien ki bun kiba dang kham khynnah, kiba dang samla, mo. Ïa ong ïa nga jong ki sien ong ba, mo, ta ruh ïa la phi ïaid shu snem te da ïalam lang phi kiba la kham rangbah. Kham i, mo, kham i mai ne kham i shaniah ki briew. Eh? Nga shu ong i, nga shu ong i ki nga khie. Namar balei ki kim sngewthuh imat kim pat ju ïaid. Mo, lada ïaid kumba ïaid ma nga, lada nga ïawer ki briew ba kum kata ka kyrta, tang shi sngi kin ym treh shuh ban wan. Mo, pyrkhat ban rung ïing. Naduh 10 baje mynstep haduh 11 baje mynmiet. Te kine ki wan namar ki sngewkhia, ki kwah ba ngin ïa poi lang sha ka thong. Mo, wat mut ba phin hap ban ïaid na kine. Donkam na nga. Mo, nga ju ong ïa une wei. Ha por ba phi jied, ha tu sngi ba phi jied, shuwa ba phin ñion ïa utu u button, mo, ïa utu u budam, hap ïalam kine seh. Eh? Marwei shimet phi rai ban jied ïa nga. Te ba phi sngewdonkam ruh, wat ïaid lyngba jong kine. Wan bit direct sha nga. Wan bit direct sha nga. Da phi donkam. Kata dei ka nongrim kaba nga ïeng. Bad kata ka dei kaba ngan trei nangne shakhmat. Bad sa kawei pat nga kwah ban buh ha khmat ka jong phi. Mo, ngan thait la ïa thait la ïa thait. Mo. Sa kawei pat kaba nga kwah ban buh ha khmat jong phi ka long ba, mo, ngan ym kylla ka jinglong ka jong nga. Mo, kata ka dei kaba nga kwah ban ong ha khmat ka jong phi. Kumba nga long kumne, ngan ïai long kumne. Mo, ngan ïai long kumne. Bad phin ym ïohi ïa u Bah Bright, mo, hadien ar snem lai snem, u la kham i riewspah. Mo, u la kham bun ki jaka, u la kham bun ki ïing. Mo, kata te nga phla ha khmat ka jong phi. Lada nga ong shuwa ka election, ngam ti kren tang ban pynbeit election. Mo, phim ka sngew nga ban kren ïa kata shuwa ka. Namar nga ka jong nga nga la rai kane. Nga la rai kane. Ba da ka tulop kaba nga ïoh kum u MLA, nga sngew ka la biang. Mo, ka la biang palat ïa nga. Mo, ban pynïaid ïa ka ïing ka sem, ïa ka jingdonkam ka jong nga kaba man la sngi. Mo, ka la biang palat. Bad tang na kata ruh nga ngeit skhem ka la long ka jingkyrkhu na ka bynta ka jong nga. Bad ngan ym ktah, ngan ym tare bad ngan ym bam ïa ka hok kaba dei ka jong u paidbah. Kata nga kular. Hynrei kaei kaba nga kwah pat na ka liang ka jong phi ka long ïai duwai. No? Ïai duwai. Hooid ki briew ki peit ïa nga ki ong ba utai la bun degree, utai u dei briew ba stad. No, ngan shu ong ïa phi ngam dei briew ba stad. Hynrei ka dei tang ka jingsngewtynnat jong nga ban pule mynshuwa. No? Hynrei nga sngew ban kyrpad ïa phi. No? Duwai. Duwai na ka bynta ka jong nga. No? Duwai na ka bynta jong ka Voice of the People Party. Duwai. No? Bad nga ngeit skhem ba kin ym kut noh 24,000. No? Don kiba khlem kyrshan ïa nga ha ki por ba la leit noh, lada phi sngew ïahap ïa ka rukom treikam ka jong nga, no, ka jingmut ka jong nga, to ngin ïatreilang. No? To ngin ïatreilang. Kumba kine kiba ïatreilang bad nga baroh shi katta. Ngan shu ïathuh ïa phi, kine kiba ïatrei ïa nga bad nga, haduh mynta mynne nga shu wan ainguh ïa U Blei. Ngam shym la lap ba uwei ruh lane kawei ruh kaba la ïakyrshan ïa nga naduh ba sdang. Mo, ba la kyrshan ïa nga naduh ba sdang, ban ong ba nga la jop mynta ba kin wan. Ym pat don uwei ruh ban ong, eh, ba la jop mynta mo, sa pyrkhat lang ïa ngi mo. Ym pat don uwei ruh. Ym pat don uwei ruh. Mo, ainguh ïa U Blei. Namar balei? Kumba ngi la kren shai na ba sdang, ka nongrim nga mih shakhmat ban ïakhun election na ka liang jong nga ruh, ym dei ba nga kwah pisa, ym dei ba nga kwah spah ïa lade, ym dei ba nga kwah bor ïa lade. Hooid, ka bor ngi donkam, ka bor na ka bynta ka jingbha jong baroh. Lada ngi ïoh ban don hapoh ka government. Mo, kam dei kata, shi ka long ba ngi peit ïa jylla ka jong ngi pat, ym don ïa ngi. Mo, ka don pat ka jingduh, ka jingkyrduh, bad ka jinglehraiñ ha kiba bun ki bynta, ka dei ka jylla ka jong ngi. U Blei ha kane ka kynti kaba mynta ba shu ong mo, ka jingkylla ka la wan. Tang ba ka la wan tang lyngba ki samut ki candidate. Mo, samut ki candidate. Ki khun Israel, U Blei u la kular ïa ki, mo, ban ïalam ïa ki sha kata ka ri jong ka jingkular. Ki la lait te jong u. Mo, u lah ban ïohi haduh 10 kilometer, u lah ban spot ïa kano, ïa ki khnai barit bha hapoh lum. Ka vision, ka jingïohi jngai. Mo, bad ka party jong ngi ruh ka don ïa ka jingïohi jngai. Ka don ïa ka jingïohi jngai. Mo, bad ka vision jong ka party ka jong ngi ka long to revive, to restore and to transform Meghalaya. Mo, ban pynim, ban pynbha, bad ban pynkylla dur ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ngin shim por, ngin shim por. Mo, kynmaw kane ka kyntien kaba ong, nga ju pynkynmaw kane, mo, ka don ka kyntien kaba ong, Rome was not built in a day. Ïa ka hima Rom, ym shym la pynlong ïa ka katto ka burom jong ka hima Rom. Lada ngi pule ïa ka Baibl ha ka por jong U Jisu, ka hima Rom ka la synshar ïa ka pyrthei baroh kawei, khamtam ïa ki bynta. Mo, ka la synshar kata ka jingkhraw jong ka hima Rom. Bad la ong ba u Pukni, ha kaba ka shongkha shongman, u Pukni um dei uba shongkha khleh. Mo, Pukni. Ka mut uwei u Pukni ïa kawei ka Pukni haduh ba kin da ïap. Phi tip ne em ïa kata ka jinglong jong u Pukni? Mo? Namar kata daw, na ka liang ka jong ngi u paidbah ruh ngi donkam ïa ka jingïaineh. Mo? Phi la ai katne ka jingïeit ka jong phi, ka jingkyrshan ka jong phi, ka Voice of the People Party. Don ïa ka jingïaishah. Mo? Shibun ka jingïeit ka ïakynduh. Shibun ka jingïeit. Lei teng me da bun. Kiba bun ki wan ki ong ïa nga kumne. Ki ong, phi tip ha kato sngi ba thep vote, ka khun ka jong nga, khun jong nga da kret mo, ba dang 5, 6 snem. Ki ong, mei, pa, leit thep vote noh ne? Ki ong, hooid, ngi mut leit thep vote noh. Thep ha u Prah mo, thep ha u Prah. Ki khyllung kiba 5 snem, 6 snem. Ym dei tang kata. Nga rung ha kawei ka longïing hapoh Pata, hadien ba la wai kato ka meeting ka jong ngi hapoh stand bus. Ka don kawei ka longïing ba khot sha ngi, nga la rung ha kata ka longïing. Ki la ong baroh shi katta, ngi baroh shi ïing ngi la kyrshan beit ïa uta uwei u candidate. Ynda phi thung kyrteng, mo, ïa uta uwei u candidate. Hynrei ha kane ka kynti kaba mynta ngi la ïarai baroh shi ïing ban ïa kyrshan tyngeh ïa phi. Te nga ong khublei shibun. Bad hangta ruh pat la don iwei pat i longkmie. Ita i longkmie ruh i la pynpaw, i ong, phi tip ba kaei kaba pynlong nga, ka por ba ka election ka pat la ïoh. Hynrei ki khun ki jong nga, i ong, ki bym pat, kiba la don tang 12, 13, 14, 15 snem, pyrkhat ïa ka lawei ka jong ngi. Te dei namar kata nga ong, ka jingkhublei ka jong nga, rah lem ïa kane ka khubor. Mo, rah lem ïa kane ka khubor sha ki khun ki khyllung. Ki kyntien kiba phi la pynsngew ha kane, ïa ka jingïaid lynti jong phi kum ka party ryngkat bad ma phi shibet. Te ngi ïohsngew shisha ki long ki jingïaid lynti kiba eh, mo, kiba phi la ïaid. Hynrei Te ngi kyrmen mo ba ka party hynrei kan wanrah ïa kiei kiei kiba bha tam na ka bynta samla kiba rangbah kiba la ai ka jingkren ha kane ka por bad ka jingkhublei jingkynduh ïa ngi kyrpad.